Hello baroh. Ha kane ka sngi ka pyrthei ka rakhe ïa ka sngi kyrpang ïa ka mariang. Ka ktien U Blei pat ka hikai aïu na ka bynta jong ngi ha kum kane ka sngi? Ha shuwa ngin peit na ka ktien U Blei, nga kwah phin leh iwei i game iba phi hap ban jied bad jubab wut wut na ki dur ba ngan pyni. Kaba nyngkong, hato phin jied ban bret ki jaboh ha dustbin ne phin bret ha madan? Ba ar, hato phin jied ban pom dieng ne ban thung dieng? Ba lai, hato phin jied ban pyndonkam da ki pla jaiñ ne da ki plastik? Ba saw, hato phin jied ban pynmeh sah ne pynlip noh ïa ka light haba ym donkam? Ba san, hato phin jied ban shu bret beit noh ne ban ïai pyndonkam ïa ki tiar ha kiwei pat ki bynta? Bad kaba hynriew pat, hato phin jied ban khang noh ïa ka kur um ne pyllait ei ïa ka um haba phi la dep pyndonkam ïa ka? Ar tylli ki jingthoh na ka ktien U Blei kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ha kum kane ka sngi. Kaba nyngkong, U Blei u long u nongthaw ïa kiei kiei baroh ha ka pyrthei, naduh ki mrad ha ryngkew bad ha um, bad ïa ki dieng ki jingthung baroh, bad baroh kiba don bad ki bym don jingim ruh. U ïohi ïa kine kiei kiei baroh ba u la lah thaw, ha khmih ruh ka la bha eh. Haba ong kaba bha eh, ka thew ba ka long kaba biang eh, kaba da itynnad, kaba khuid bad kaba janai ha kiei kiei baroh. Kaba ar, ba u la thaw ruh ïa u briew ha ka dur jong u, ba un long u nongsynshar halor ki jingthaw baroh. U la buh ïa u ha ka kper Eden ïa ka ban trei bad ban sumar ïa ka. Kane ka dei ka kam ba nyngkong duh ba U Blei u la ai ha u briew, kata ka long ban trei bad ban sumar. Kum ki khun jong U Blei, ngim dei ban klet ba U Blei u la ai ha ngi ka bor ban sumar ïa kiei kiei baroh ba u la lah thaw. Nga ngeit baroh phi ïeit ïa U Blei. Haba phi ong phi ïeit ïa U Blei, ngi dei keiñ ban ïeit bad sumar ïa kiei kiei baroh kiba u la lah thaw. Ha kaban pynkut, nga kwah ïa phi ba phin thoh 10 tylli kiei kiei kiba phi lah ban leh ha la ka sngi ban pyni ba phi sumar ïa ka mariang ba U Blei u la thaw. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Happy Environment Day. Bye bye.